Khublei, khublei ma. Ka jingsuk ïa phi baroh. Nga don hangne ha marjan bad ka ririang. Namar ba nga dang shu mih nangtai napoh shnong Mawryngkneng. Nga mut ban leit phai noh shapoh Nongstoiñ. Nga don marwei kumba ju long hi. Bad nga don hangne da ka jingaiei jong U Blei. Ym ithuh ba ha ka dur ne namar ba haba artat, dum artat hangne. Ka kham pangat ka hangne khyndiat. Nga ïeng hangne khyndiat. Nga ïeng pangat. Dang shu mih na ïing jong ki briew ma. Nangta napoh shnong Mawryngkneng. Te marjan bad ka rwiang nga don hangne. Kumba la ong ïa phi nga mut ban leit phai noh shapoh Nongstoiñ paralok. Haleluya. Te ba kan ym long thylli haba phi peit ïa kane ka video. Nga kwah ban kren kumne kumba phi la ïohi ïa ka jingthoh ka title ma. Nga shu kwah ban kren lyngkot. Nga shu kwah ban kren lyngkot ma. Ngan ym pynslem ïa ka por jong phi. Nangta ïa ka por jong nga ruh. Nga kwah ban ong kumne na ka bynta ki long kpa, ki long kmie, ki samla, ki khun baroh ma. Na ka bynta kiba la ngeit, ki Khristan kein. Kiba tip ïa U Trai Jisu ma. Kiba sngewthuh ïa kiba u la thaw, ïa kiba u la pynlong. Te ïa kane ka bynta nga kwah ban kren ïa kaba kum kita. Ba nga sngewsih khyndiat bad nga sngew blaw, sngewsih kumba la ong ïa phi mynta. Nga sngew dom ruh katta, sngew ïeit ruh katta ïa phi baroh. Ba ki don beit na pdeng jong ngi. Kumba nga la ïohi ha ki comment nangta ki bym ïohi ruh khlem lah lait na kane ka jinglong kaba kum kane kaba ki ong ba nga isih ïa U Blei namar ba u tynjuh ïa nga, u khlem kyrkhu ïa nga, wat lada nga la shakri, wat lada nga la duwai mo, katne nga jynjar. Ngam tip kum kano kata ka jingjynjar jong phi, ïoh lehse phi jynjar ha ka jingshitom. Ka jingshathep mraw, ka jingshitom, ki bor ksuid, bor jingdum, ki bor jingpang kiba laiphew jait. Shathep mraw ha ka jingduk jingkyrduh, shathep mraw ha ka jinglong ba kynja mynsiem lehse mo. Nga shu kren kyllum kumta. Hynrei ba bun kiba ong ba nga sngewsih namar ba nga ïeng ha ka liang jong U Trai. Te nga sngewsih te. Nga sngewsih ki ong ba nga isih ïa U Blei te namar ba U Blei ba long Jisu Khrist mo u la isih ïa nga. Kumno kong lane kumno bah phi shlur phi nud ban ong ïa kata kumta. Ngan shu ong beit direct. Hangno phi lap ïa ka ktien jong U Blei ba u ong ba u isih ïa phi? Phi nud ban ong ba nga isih ïa U Blei. Hangno phi lap? I bah lane i kong lane mano mano ruh. Wat ju mlien ban ong kumta. Nga sngewsih. Katno tam u nongthaw nongpynlong jong nga jong phi u sngewsih. Ba phi ong ba nga isih ïa u namar ba u isih ïa nga. Nga isih ïa u namar ba um ju kyrkhu ïa nga. Katba ki nongdie met, ki nongdie kiad, ki drok u kyrkhu phi ong. Phi pynïanujor ma phi u bangeit lane ka bangeit bad ïa ki bym ngeit. Phi nud ban pynïanujor ïa U Blei thaw bad U Blei ba im, U Blei ba ïap bad U Blei uba im. Ïa u ksuid bad ïa U Jisu phi nud. Te ka dang nga kwah ban ong ïa phi direct wut wut ban ym pynslem ka long. Ïoannis 3:16 ngi ïohi u ong kumne. U ong kumne, sngap bha. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei katba u la aiti noh ïa la u Khun uba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Hangno phi lap ïa ka ktien jong U Blei ba ong ba u isih ïa phi, ba um ju kyrkhu ïa phi, ba um ju pynkhiah ïa phi lehse, ba um ju pynkmen ïa phi lehse? Hangno phi lap? Ani phi da shlur shisha ban kren ïa kata. Kynmaw ho, ma nga bad ma phi ngi long kiba rem dor bha. Kynmaw wat ju kren kulmar ïa une u thylliej jong ngi. Nga khlem lap baroh kawei ka Baibl ba ong ba u isih ïa ngi. U isih ïa kato ka pop kaba ngi leh. Te nga kwah ban ong check kein ïa lade mo. Balei jia aïu ïa kata? Ïoh lehse ngi shu kwah ïa kata ka jingsuk, ïoh lehse ngi kwah ïa kata ka jingkyrkhu, ïoh lehse ngi kwah ïa kata ka jingpynkhiah. Ïoh lehse ngi kwah lut na dong sha dong. Pynban ïa ka jingim jong ngi, ngi khlem peit. Ngi khlem kylla ba mut, ngi khlem pdiang ïa u Jisu. Hooid long te long Khristan, hooid shakri te shakri, leit te leit jingïaseng. Te hynrei ban thikna ïa u Jisu ha ka dohnud khlem thikna, ban thikna ïa ka bymjukut khlem thikna. Te ka ktien jong U Blei ka ong, nangno kein ngin ïoh lada ka hima jong U Blei kam don. Te lada phi kwah ban don, phi kwah ban ïoh ïa kata ka long. Mathaios 6:33, wat shuwa ïa ka hima jong U Blei bad ïa ka hok jong u, yn sa ai lang tam. Phin ïoh tam te lada phi la don ïa kane ka jingkhiah ba kynja mynsiem. Ban ïoh ïa kane ka jingkhiah ba kynja mynsiem, ka jingïadei ba jan bad U Blei. Namar ba u long uba khuid, ngi hap khuid. Ngi hap long special ka jingim, ngi hap long kyrpang, ngi hap long kyntang. Hap khuid na ka pop, hap khuid na ka jinglong tngit, hap khuid na ka jinglong bymman, ka jingleh sniew jong ngi kiba har rukom. Lada nga ong kumta ïoh lehse phi ong nga khlem tuh, khlem pynïap, khlem dusmon, khlem bishni, khlem kumne kumtai mo. Te kumno u ong kumta ba nga hap kylla ba mut? Nga kwah ban ong ïa phi ha kiwei ki bynta ba ong ba ym don te uwei ruh ba hok ba pop suda, te hap kylla em. Da la kylla hap pdiang ïa u Jisu em. Ïoannis lynnong ba nyngkong dkhot ba 12 ka ong, namar kat kiba la pdiang ïa u ha kito la ai ka bor ban long ki khun jong U Blei. Te ka jingkren jong ngi bun ba ngi long, ngi kren kumba kren ki mynsiem ksuid mynsiem bymman. Ngi khlem pyrkhat. Ngi shu kwah beit ïa ka jingkwah jong ngi ba ngin ïoh pdiang beit. Katba ka jingkwah jong U Trai pat de ba ngin im, ba ka jingkwah jong u, ka aiñ jong u, ka mon jong u ngi khlem im. Da ong kylla ba mut ruh, oh, ha jinglong briew ym lah biang. Oh, long ba pop, kumne kumtai, kynnoh. Ban da long mrad lei lei. Ka eh bha. Ngi shu kwah beit na U Blei. Da la kwah ruh khlem ainguh, khlem ong khublei shibun. Kaba mut ba shu pan beit te, khlem don kata ka bor ban ong ba ainguh ïa me Trai, wat hapdeng kaba kum kine ruh. Kan sa don beit ka jingpynthymmai, ka jingsohspaiñ, ka jingkyrkhu. Ngi shu lynñiar beit, shu pan beit, da ym ïoh khñium noh bad ong noh ba nga isih ïa U Blei. Ani phi da nud. Phi da nud. Kane nga kren na bynta kiba don kiba comment bad kibym comment ruh ki leh kumta hi. Ki kren kumta hi, ki ong kumta hi. Kynmaw mo, Ïoannis 3:16 nga la dep ong ïa phi mynta ba U Blei u la ïeit haduh katta katta. Khlem ong ba u isih. U isih tang ïa katu ka pop kaba ngi leh. Bad haba u isih ïa katu ka pop kaba ngi leh, u ong to kylla ba mut. Nai leh shuh. Ïoh lehse ngi jaituh ban pule Baibl, ban duwai. Ngi jaituh ban shakri. Last ngan ong, oh, kaba khatduh ngan ong, ïoh lehse ngi long tang jinglong Khristan. Lada nga ong phi la don ïa u Jisu, hooid la don, phi ong. Lada ym don Jisu, la ïap la slem, phi ong. Phin ong beit kumta. Te lada ong phi la thikna ïa ka bneng, phin ong em ïa kata te ym pat thikna namar ha jinglong briew, jinglong doh, jinglong tngit, jinglong pop. Haba ngi don ïa u Jisu te ngi don em ïa ka bneng ruh. Namar ba lada la ïaid ha ka mon jong u mo, lada don ka hima te la long lut em. Lada khiah kaba kynja mynsiem te kaba kynja doh lei lei te automatic em. Namar ba u Mynsiem jong U Blei u long halor ka doh baroh. Ym dei re ba ka doh ka long halor u mynsiem baroh. Hynrei u Mynsiem u long halor ka doh baroh. Nga kwah eh ban ai ki lynnong dkhot shibun tang ba ka por ka don tang khyndiat. Nga shu kren lyngkot lyngkot kata. Kam dei re kane ka dei ka jingïalap. Ïoh phi ong ba ka dei ka jingïalap. Ka dei beit tang ka jingai jingmut ba ngin ym dei ban kren kulmar. Ngin ym dei ban long Khristan kulmar. Lada khlem pdiang ïa u Jisu, ngan ong beit kumta hi. Namar ba ban shu kut tang ha jinglong Khristan nga ïohi bad nga ïohsngew ïa lade ba kam poi shaei shaei ruh. Namar kiba kren bymman kumta ki dei ki Khristan hi. Kiba leh pop, kiba klim, kiba pynïap briew, dih kiad, dih drok, kiba kai kynthei kumne kumtai, kai shynrang, ki dei ki Khristan hi. Shukor, oh, ki Khristan lut na sdang. Ta kein sa ong u mama kiwei kiwei jaitbynriew ong Khristan ka nam Soitan ka kam. Khristan te daru bhi pita, kya kya bhi pita. अच्छा नहीं। ओ मेरे भगवान तो अच्छा है। Ngi shah pynrem ha u bym ngeit. Bad kine kiba kren kulmar ïa ka kyrteng ka jong U Trai ruh, kiba ong ba u isih ïa nga, nangta nga isih ïa u ruh, ki dei hi kita ki bym ngeit. Namar balei nga ong ïa phi ki dei ki bym ngeit? Namar ba ki shu ngeit khlem leh. Te wat u ksuid ruh u ngeit. Lada phi kwah kata ka dkhot ngan sa ai phi ka sngi. Ba wat u ksuid ruh u ngeit. Wat la da ngi shakri ruh, u bun ba ngi shakri, don uba ngi shakri ruh ha kyrteng U Trai, ha kyrteng U Blei hi, ha kyrteng U Jisu hi, hynrei don uta u jinglong uba shait don ha ngi ki briew lada check bha. Uta u Bar Jisu uba ju leh byrtong, uba ju kren byrtong, uba ju leh kulmar, kren kulmar, khlem sngewthuh ïa ka duh ïa ka dam, ïa ka sdang ïa ka kut, khlem sngewthuh ïa ki aiñ ki kyndon ïa kiba U Blei u kwah ïa ngi. Ngi shu sngewthuh beit ba ngi donkam namar ngi jynjar. Wat la katta ruh tang ha ka por ba ngi la kut lad. Katba dang biang ka pisa, dang biang ka met ba koit ba khiah, dang biang kumne kumta, ym ju kynmaw. Da la kut lad sa ong pat ba nga isih ïa U Blei namar ba u isih ïa nga, u tynjuh ïa nga. U Blei um ju tynjuh palat ïa kaba phin lah ba shah. Ngan shu ong direct ïa phi kiba peit mynta, um ju tynjuh hi ruh. Ïoh lehse ka dei ka jingleh jong ngi, ka bainong jong ngi. Rom ka lynnong kaba 6, dkhot 23, 24 ong kumta. Ka bainong ka pop ka long ka jingïap, hynrei ka jingaiei jong U Blei ka long ka jingim bymjukut. Dei tang ka jingleh jong ngi hi kaba pynlong bainong, kaba pynlong kumne kumba phi long mynta. Dei tang ka jingattack ka jong Soitan hi kaba pynlong ïa nga ïa phi kumne kumba ngi long mynta. Nai kynnoh kulmar ha U Trai. Namar nga ïeng ha kata ka liang jong u, em, nga ïasaid beit. Nga ong beit ba wat nym kynnoh. Hap check bha na ka ktien jong U Blei. Hap check na ka jinglong jong phi. Lada phi dang don na ka kti, kumno phi lah ban mih na kti? Mar shu mih na kti phin phong ki jaiñ bakhuid. Phin ym lah, hap sum shuwa sa phong ki jaiñ bakhuid. Nangta kan sa wan ka jingpyngngad, ka jingsngewphuh sngewphing. Te ha U Trai ruh lada ngi kwah ïa kita ki jingdonkam jong ngi ban pyllait na kata ka jingkhñium, kylla kaba mut, ngin ïa kylla kaba mut, ngin pdiang ïa U Trai, ngin ïaid ïa ka mon ha ka aiñ jong u. Ngin pynthikna ba un don ha ka jingim jong ngi, ngin pynthikna ba ngin ïoh ïa ka bymjukut. Kumba la ong mynne Mathaios 6:33, ngi dei pynthikna ban wad ïa ka hima jong u. Te da la pynthikna ïa kata, Mathaios 7:7 ka ong, pat te pan to yn sa ai. Wad te phin sa shem, tit to yn sa plie. Mano bym lah ban ai, wat ki kmie ba kynja doh ruh dang ong, da ai pan ja dang ai da ka ja, lah re ban ai da u bseiñ, da u ñianglar tham, da u ei u ei ruh. Ktien jong U Blei ka ong kumta hi. Nga shu kren na kane ka por katkum ka jinglah jong phi ban sngewthuh kham kloi. Wat ki kmie ba kynja doh, kpa ba kynja doh dang lah ban leh bha haduh katta. Katno tam te u Kpa jong nga uba ha bneng, u Kpa jong phi uba ha bneng, uta Nongpynim jong nga jong phi, Jisu Khrist. U tip ïa ka jingmut jong phi, u tip ïa ka jingim jong phi, u tip ïa ka jinglong jong phi, kaei ba jia. U kwah eh ban kyrkhu. U kwah eh ban pynlaitluid. Ka dei hi ka mon jong phi. Ka dei ka jingkren jong phi, ka dei ka jingleh jong phi, kine kiba khang ba block baroh. Ïoh lehse la biang na dong sha dong, ïoh tang iwei duna ruh la fail em. Ban leit sha bymjukut em, lada la biang na dong sha dong. Da fail tang iwei duna, tang iwei ruh duh ban rung sha ka hima jong U Blei. Te check ïa kata kein mo. Haba ong kumta, lada ngan ong kumta, phin ong, oh, tang ma u ba thikna ïa ka bneng. Tang ma u ba leit im sha bneng, ba kiew im sha bneng. Briew U Blei aïu ta, uba da kren ruh da kren tang eh, kren pynjah burom, kren dom. Ngam dom re, ngam pynrem. Wat u Jisu ruh u ong ba nga khlem wan pynrem. Nga long uei ba ngan pynrem ïa phi. Hynrei nga shu pynkynmaw horkit hordam. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu, phin ym bit ban kren ïa ka bym dei ban kren. Ha ka jaka ba phin ong ba nga isih ïa u, ong, oh, I love you, Jesus. Nga ïeit ïa me Jisu te. Phi la ïoh jingkyrkhu haduh katno shuh. Hynrei jait ba phi la dep ong ba nga isih ïa u, te phi hap kylla kaba mut. Da mano mano ruh, ym dei tang ïa phi ba peit mynta, ïa kiwei ki ban sa peit ruh. Ïa nga ruh, ka longïing longsem jong nga ruh nyngkong eh. Ma? Te nga kwah ban ong ïa phi da lei lei. Sngewbha seh, wat ju kren kulmar ka kyrteng ka jong U Trai. Wat ju ong kumta. U ïeit palat ïa phi. U dang ïai ap ïa phi. Phi kwah ïa kita. Phim don lad shuh. Phi jynjar. Mathaios 11:28. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Haba pynjem ïa phi, ka mut ym pynjem re direct ïa ka doh. Pynjem ïa phi kata ka jingaram kaba kynja mynsiem, ka jingdon ryngkat jong U Blei, ka lyer kaba wan na khmat jong u. Lada la don kane ka lyer kaba na khmat jong u. Ba ong mynne lada phiah kaba kynja mynsiem ka doh shuwa ba phin pan la tip lypa. Ki sim ha bneng, ki sim ha suiñ bneng, ki mrad ki mreng kim ju pan. Blei bsa, phi long kordor ban ïa kita, phi long kham kor ban ïa kita. Wat ïa kita ruh dang bsa te ïa phi lei lei. Kynnoh, nai kynnoh ïa ino, nai kynnoh ïa ki briew, nai kynnoh ïa U Blei. Shu kynnoh beit ïa lade. Ba bunsien ngim lah ban shakri, ngim lah ban kylla, ngim lah ban pdiang ïa u, ngim lah ban pynsngewbha ïa u. Ka dei hok ïa ngi ba ngi long kumne. Dei ban ong kumta. Te khnang ba ngin lait na kane te ngin kylla noh. Peit ngan pynkynmaw ïa phi shisien mo. Kaba nga sngewtynnat eh kane ka lynnong ka dkhot Kam Apostol 3:9. Shuwa ba ngan pynkut ngan pule kane. Kam Apostol 3:9 ka ong namar kata to kylla kaba mut, to wan phai khmat sha U Trai ban ïoh pyndam noh ïa ki pop bad dup ïoh wan ki aïong shongpyngngad na khmat U Trai. Lada kylla kumba ong phi mynne, da mih na ktieh wan trei, sum shuwa sa phong ki jaiñ bakhuid sngewpyngngad. Kata ka lyer pyngngad kaba wan na khmat jong U Trai ka dei ka jingdon ryngkat. Bad haba don ka dei ka jingdon ryngkat jong U Trai, haba phi wan ha ka jingdon ryngkat jong u, phi pyndem ïa lade, phi pynrit ïa lade. Kylla ba mut, im thymmai, pdiang ïa U Jisu, em. Jakob 4:8, to wan hajan U Blei, to wan hajan ïa phi. Kum la ong mynne lada phi wan, kata ka lyer ka dei ka jingdon ryngkat. Bad haba don ka dei ka jingdon ryngkat, ym lah hi ban ai haba la ïohi long kaba long para briew. Da eh dohnud katba eh dohnud da ïohi ba u duna ei ei ha kaba kut lad hap ïarap. Te katno tam une U Blei jong ngi mo. Bad nangta kumba la ong ïa phi mynne automatic hi ka long ka jubab jong U Trai haba don kane ka jingdon ryngkat jong u. Kumba la ong mynne ngan ban biang shisien shuwa ba ngin pan ruh la tip. Te don na pdeng jong nga jong phi jong ngi baroh te don kaba ngi la pan ruh la jaw eit mut eit mat ruh ba ngi duwai hynrei khlem ïoh pdiang. Namar ngi pan bym dei, ka jingkren da kumwei, ka jingmut da kumwei, ka jingngeit da kumwei, ka jingleh da kumwei, ka jingshakri da kumwei, ka jingkwah pa da kwah na U Blei. Ïoh lehse ka jingim jong ngi ngi don hai hai sat hai bad ka pyrthei bad ka pop bad Soitan, katba ong ka pyrthei, katba ong ka pop, katba ong ki briew, katba ong ka doh leh. Da ong U Jisu khlem leh. Ta la kut lad kumba ong mynne, kwah te kwah na U Blei, khlem kylla, khlem pdiang. U Trai jong ngi U Jisu Khrist em, ngan ong ïa phi u dei syiem ba uba sha bymjukut. Uba ngim lah ban leit ha khmat jong u kumba leit ha ki nurse ki doktor, don tang ka pisa lah biang ban ïoh jingïarap, ban ïoh jingpynkhiah em. Ha khmat jong U Blei kam dei kita, ka dei ka jingkylla kaba nyngkong eh, ka dei ka jingpynsngewbha ïa u, ba pdiang ïa u, ba ïaid ka mon jong u, ba thikna ïa u, thikna ïa ka bymjukut, kaba khiah, kaba kynja mynsiem. Kin sa long kita, kumba ong ïa phi mynne ngan ban biang ba lada khiah kaba kynja mynsiem, automatic kan long ha ka doh. Praise the Lord. Phi dei ban ong amen. Mano ba tip lada phi ong tang amen hangta ruh ka la long jingkyrkhu bakhraw, kan pynsait bor ïa phi. Phin sa sngewthuh, phin sa saiñdur na dong sha dong da ka jingpynsaiñdur jong U Mynsiem Bakhuid. Kino, ïehnoh noh ki jingmut bymman. Isaïah 55 dkhot ba 6, 7. Wad phi ïa U Trai katba noh lah ban shem ïa u, to kyrpad ïa u katba u dang hajan. Dkhot ba 7, to u bymman un ïehnoh noh ïa la lynti bad u riew bymhok ïa la ka jingmut. Ïehnoh noh ki lynti kiba ngi ïaid, ki lynti barim, ka bym pynsngewbha ïa U Blei, namar ka bym pynsngewbha ïa U Blei ka dei beit ka pop. Haba ym pdiang te ka dei ka pop em. Nangta ïehnoh noh kita ki jingleh bymman, ki jingmut bymman. Wat tang ine iba ngi ong ba ngi la isih ïa u ruh ka dei ka jingmut bymman, ka jingpyrkhat bymman. Katba ma u kumno ngi nud ban ong kumta haba u da kular, u da pyndep halor diengphna ban ong nga la pyndep. Mano ba tip ïa ka dei ka kyntien Ïoannis 3:16 ruh u kren ha kata ka halor diengphna. Nga la ïeit ïa ki briew. Nangta u ong lada phla lada kylla te ngan pdiang, lada pdiang te long kumba ngi leit nongpang. Kumba leit peit nongpang, ki don ki briew kiba leit peit nongpang. Haba ki leit peit nongpang kim lah ban leit khmat thylli lada don lad te. Rah jingbam, rah biskit, rah met met. Te kita baroh ki long automatic kham palat mo, namar ba u dei syiem jong ngi uba ha bneng, uba dap sha ka pyrthei baroh, khyndew baroh, sha nga sha phi ruh. To, kata kam dei ka jingïalap kumba long ïa phi mynne. Ka dei tang ka jingai jingmut. Nga kwah ban kren shibun ki dkhot, tang ba nga don ha i por iba lyngkot, phi ruh ha por iba lyngkot phi don. Tang ba nga ngeit skhem ka la long jingkyrkhu ïa. Nga ïoh lad ban kren ïa kata namar ba nga sngewsih hangne, nga ïeng hangne. Te lehse shibit ngam ïoh shuh ka lad mo. Te dang ïoh lad te nga kren kein ïa kata. Ba nga don hangne da ka jingaiei jong U Blei. Phi ruh kein ong ha kane ka jaka ba phi don, hangno hangno ba phi don, nga im da ka jingim kaba ngan ïehnoh ïa ka man lade, kaba ngan im da ka jingaiei jong U Blei, ngan im da ka jingim kaba hok kaba shisha, kaba pdiang sngewbha ha khmat jong U Blei. Ephesos 5 lynnong dkhot ba 10, 11, 12, ter ter sa pule hangto phin lap ba ong ba da kaba tynjuh kaei kaba pynsngewbha ïa U Blei. Te pyrkhat kaei kaba phin leh ïa kaba pynsngewbha ïa U Blei. Tad lada U Blei la sngewbha, phi tang shu pyrkhat ruh U Trai la pyrkhat. Namar ka jingpyrkhat jong phi bad ka jingpyrkhat jong U Trai ki pher. Te pyrkhat ïa ba bha, kren ïa ba bha, leh ïa ba bha, im ïa ba bha, im ïa ka hok jong U Blei, ka jingisynei jingaiei jong U Blei, kan wan jingaiei ba kyrhai ïa phi. Kaba khatduh shuwa ba ngan sangeh noh. Rom ka lynnong kaba 16 dkhot kaba 20. Te U Blei ka jingsuk un da pynduwit noh jin shin shin kein ïa uta u Soitan hapoh ki kjat jong phi. Mo. Lada la teh mraw ïa phi da u Soitan da ka jinglong ba sniew, to lait noh. Lada la teh mraw ïa phi da ki bor ksuid, bor jingdum, bor jingpang, to lait noh. La teh mraw ïa phi da ka jingduk jingkyrduh baroh, to lait noh. Namar kita baroh ïoh lehse ki don ka jingteh mraw, jingduk jingkyrduh da kiba bun ki daw. Ym lah ban ïa pynïanujor bad kita kiba dih drok, kita kiba dih kiad, kita kiba dih met, kita kiba kai kynthei, kiba klim ter ter, ki ïa riewspah, ki MLA, MDC, kumba ki ong baroh baroh, ki riewspah. U ksuid ruh u lah te ban kyrkhu. Ka bamsap, ka bamklop lah te ban kyrkhu. Uba khapnap ruh u lah te ban pynlang pisa. Hato kita ki wan na U Blei? Ym dei ba kyrkhu U Blei kita. Ka dei ka jingkhapnap, ki pynlang, ki kum ïa kata lehse, ki bamklop lehse. Ki die tador ïa lade lehse, ki die jaka ïa lade, jong lade lehse. Bun jait mo. Kumba la ong ïa phi mynne, kita kiba die met, die kiad, die drok. Bad ba dih ruh ïa kita, kiba leh ruh ïa kita, ki ïoh. Nga kynmaw ka ktien jong U Blei. Ngan sa ai ïa phi kane ka dkhot. Mo, Gospel Mathaios. Ka ong ba kumne. Ngan ong kumno. Wat i Jisu ruh la tyrwa da u Soitan. Ba lada me kohnguh ngan ai lut ïa me kita, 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 kita baroh. Te kita ruh ki dei ba kohnguh ki ïoh ïa kita, ki ïoh tam. Te phi, phi dei ban hun ïa ka jingbuh beit jong U Blei kein. Kaba U Blei khlem buh ïa phi ka jingpang, khlem buh ïa phi ka jingkordit kaba phim lah shuh ban shah. Khlem buh ïa phi ïa kata ka jinglong kaba phin ong ïaleh pyrshah ba phin isih ïa u. Kumba la ong mynne ba phi hap check. Ïoh lehse ka block ïa ngi kita baroh. Ïoh dei ka jinglong jong ngi hi, ïoh dei ka jingleh jong ngi hi. Mo. Wat pynïanujor bad kita ki bym ngeit. U bym ngeit la ka jong, u bym ngeit la ka jong. Ka lynti ruh la ka jong, ka bneng ruh la ka jong, bainong ruh la ka jong. Ka jingai ruh la ka jong. Ka jingleh jingngeit ruh la ka jong. Kumba la ong ïa phi mynta, u ksuid ruh u lah te ban leh kam ba, u lah te ban ai ka jingdonkam jong phi. Ban kyrkhu. Tang ba shipor, tang ba ki long shukor. Tyrwa da kine kitai. Te bun spah em. Ka spah bad ka sngewbha kim myntoi ei ei. Ki dei ban sngewthuh na tang hangta. Kim lah syrpai kordit ne pang da lei lei. Ong kata ka jingrwai shem mynsiem. Kaba ha ka Balang Presbyterian ki shait pyndonkam. Ym dei tang ka Presbyterian baroh hi kiba la ngeit ha U Trai te kajuh. Kim lah ra. Kaba kita kim dei de ka hok jong U Blei, kim dei ka jingai jong U Blei, ka dei ka jinglalot la jong. Ka jingbym kheiñ snep la jong, ka jingbym ñiewkor. Ka long kum ha ka rukom kine kiba die met. Ïoh beit, ksuid to ai beit ong. Phi kohnguh ïa u te. Kumba la ong ïa phi mynne ba wat ïa u Jisu ruh dang tyrwa te. Kynmaw, por ba u leit shah jingit. La than. Lada me long khun U Blei pynkylla maw ïa u, oh sorry, pynkylla kpu ïa u maw. Tang ba U Trai u khlem pynsngap ong. Jop beit. Ong jom da ka templ, sngap beit. Ong me kohnguh ïa nga te ngan ai lut ïa me kata ka pyrthei ka spah baroh ki briew baroh. Sngap jar jar. Ngi pat de tang katne ruh la khñium. Tang i jingkhñium ruh la kyrwit ksuid. To. Nga khlem ai shuh ki lynti dkhot namar ba nga la sngew la slem bha. Da ïoh lad te ngin sa kren janai, lada ym ïoh lad te sa ïa comment ïa kita ki dkhot ba phi kwah, ngan sa shu phah beit ïa kita ki dkhot ha ki comment jong phi. Ma. Te lah biang to ma, pyrkhat ma. Pdiang ïa u Jisu. Lada phi lah pdiang ïa u Jisu, phi duk katba duk ruh. Haba don ïa u Jisu phi lah dei kiba riewspah tam. Te kita kin sa wan hi automatic. Ma, jingdonkam jong phi. Nga sngew sahnud, nga mut ban ym kren ïa kane tang ba nga sngew sahnud ba shaphang kane ka jingduk. Ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba ong ba jynjar palat ha ka pisa, ba la sngi jingduk jingkyrduh ba. Ba kane ka jingduk haduh don haduh ar tylli. Don kaba ngi hap hun ïa ka jingbuh beit ka jong U Blei kat ban biang. Don kaba block u Soitan ruh, la mon ban kyrkhu ruh block u Soitan namar ka jinglong jong ngi. Ka jingngeit ka jingleh jong ngi, ka jingbym hajan jong ngi U Blei kumba ong mynne. Nangta don bun ki briew jong U Blei ruh kiba la shakri U Blei ruh ki duk. Duk tang ba ki khlem pat ïap pat de ha lum jingtep tang na bynta ba shah thngan. Phi dei ban tip tang katta. Salm 23 dkhot ba nyngkong. Trai u long nongaplangbrot jong nga, ngan ym kyrduh. La don nongaplangbrot te phi, la don Jisu te phi kyrduh la ïa u. La don ka hima te phi, kan hap kan long nangta hi, kan wan tam pynban. Ïoh bad ïa ka bymjukut, ïoh bad ka jingkyrkhu katba phi dang im ha sla pyrthei, kat ban biang. La hun re. Phi kwah tam kumba kwah kito ba phi ong ba, kumba ïa ong baroh baroh ruh ba kita kita te ki ïa ïoh. Ngan ong ïa phi ba ki ïoh ïa kita ki dang don jingsuk. Phi mut kine kiba don, kiba ïoh, kiba em, kiba ïaid kumne kumtai ki don jingsuk? Kim don re. Khlem don Jisu don tang kata ka mut kim don jingsuk. Te la shitom, la kut lad, la lut ka pisa tyngka ki la ïap. Wat ju kwah, wat ju pynïanujor bad kita, nga la dep ong ïa phi. Paralok, kaba burom. Naduh ki long kpa, long kmie, khun samla, ki hep ki barit. Ma. Te to lah biang. Kane ka jingkren jong nga kam dei kaba nga dom. Ka dei kaba kren kham tyngeh khyndiat ba phin pei phang noh wut wut. Nangta wat sngew ei ba don bun ki dkhot kiba nga khlem lah ban kren. Te kumba la ong ïa phi mynta ba lada phi kwah ïa ki dkhot ba nga la dep kren kita ki kyntien, ngan send ha ki comment ba phi donkam ong ai lem ta ka dkhot te ngan ai hangto ba phi comment. Nangta sa comment kiba dang ïai donkam jingduwai ruh sa comment. Ma. Haleluya. Ngi ki nongduwai te duwai beit. Tang ba ka shong ha ka jingngeit jong phi pat. Lada phi ïoh pdiang ruh ai nguh ïa U Blei, lada phim ïoh pdiang ruh ai nguh ïa U Blei. Te nai kynnoh ïa U Blei, nai kynnoh ïa nga, nai kynnoh ïa ngi. Peit check ïa la jong ïa lade. Tang kawei, to don ïa ka hima jong U Trai. Da kaba pdiang ïa u, da kaba ngin kylla ba mut. Pynthikna ïa ka bymjukut. Te da la thikna ïa ka bymjukut te nai khuslai kita baroh tip hi. Ma. Haleluya. Te to lah biang. Ïa ngin sa ïakynduh. Ma, sa ïakynduh. Khublei shibun, U Blei nang kyrkhu ïa phi. Nang kyrkhu ïa phi, nang pynkhiah ïa phi, nang pyndap ïa phi. Ma. Jingdonkam jong phi baroh. Bye bye.